Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Temjen imna along ubalong ru kum tourism but education minister jang sarkar Nagaland ulapan por ya ka video da ka batho ya ki kentin bala syam shitam shisha hakaba hakani ka video la persang ru ban shandur ya we briu naga da ka app hakani ka jingjia kani ka app kalong bakamla satya ban syam ya ki khamat bat ru bakimla satya ban pentikna ya ka dur jong new briu Ibriu ki badan hajan kila persang ban penhe ya ka khamat jong new briu ubala sya shundur ikubor ki balami kila ong bakani kadai ka KYC biometric app kaba syam satya ya ki khamat jong new briu bat ru kabalala ru ban pentrekam hadin bala persang ban penhe ya ki khamat jong new briu da ki badan hajan ipat ba ki bayu I ya kani ka video ila kedau ya kani da ka baong barang dan ka jingklat jong kani ka teknologi baru ladan ki boong barang la ban pendan kam da ka ba shim ya ka fingerprint ban ya kani ngàn là KYC ska ban hai saya saya不去偏海嘛不你你都不偏海嘛不你Only one ice, but it's no mà khép lại